Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangit ko pidon na pedang kamet ko pahat ko bakoy ko bakya. Kung mangarong ada na pedang kamet ko pahat ko bakoy ko bakya. Yung matagas ngi ka topic jong kane ko video kade siya pang jong u moisturizer lanesh pang jong u cream nginabanong. Pet kane kade ka lipstick banga ta menta new day na sugar matte as hell crayon lipstick mo te ngata daw ne te tharai playo ibun bha ki videos pang skincare videos mo te ngakwa ban pen kan mau biang epi ngi ba kane ka channel ka de tang ka channel ban I information epi lane ban I jing tip epi shapang kine ki skincare la shapang ki products kom to te wat mod ba kane ka channel ka de ka professional channel mo ngam de ka skin specialist te ngahaban ong biang namar ba dang bon ki bas ngau thu bakla te ki products banga site ban recommend ne piru ki de ki products all counter products bangi yo na online shopping gum to te mo ki ne ki products tharai ngem ju le che ki doctor ban kli ki o ngakwa ban thet krim ngakwa ban thet sunscreen dau e nga haban ban ta mo tharai ngam tharai ba don na bdeng jongi ba le kli ki doctor ban thet yau krim la ne ban thet yau sunscreen mo te philayo I tharai haki videos parim jonga nga la de ban batai phi shphang jong moisturizer nak banta jong winter nak banta jong talang mo nak banta jong ka talang te menta la jan poi ka summer mo ka jing shit ro kala sedang mo te satang ka to ka ne banai la ne satang ka to ka ne tayo te ka summer ro la ne ka liyo ro kala poi he ti nakata kadaw nga le ya kane ka video khnang ba kito ki bakwa ban thet moisturizer nakabanta ka skin ka jong phi nakabanta ka sne do ka jong phi khamtam mi kito ki badon oily skin namar ba kane ka topic jong kane ka video ka de shphang jong moisturizer nakabanta kito ki badon oily skin shwa bangan ya sha kane ka topic akwa ban ya thu ya phi ba bun bhana pdeng jongi ba shait banong kumni ba o ka skin ka jonga ka sne do jonga ka long oily bha tharai don kam banta moisturizer mo te em der kumta la da ka sne do ka jongi ka long oily maknaru ka moisturizer ka de ka we ka badon kam bha bangi de ban ad ha ka skin care routine ka jongi mo te la da phide kum ka skin type ka jonga ha ka por liur ka dor khma jonga ka long clean bha gum to te ka kwa ban je de ki moisturizer ro ba ya de bat ka skin ka jonga mo te la da phiru phi don ya kaju ka skin type ko mga balong oily bha te pet ya kane ka video namar ha kane ka video ngan pen AFP ha den mo ha den mangala de ban batai ngan pen AFP ki moisturizer ki bakum no ba phide ban ta dengan AFP kato ka ne kine ki option ba phide ban jet te phila ban jet ka way na kine mo kat kum ka budget ka jong phi la da phikwa ba kham tat ro ngan bu ha kane ka mo ha ngan bu ha po ka description box te kine ki moisturizer bade na kabanta kito ki badon oily skin te phila ban check na po ka description box te phila ban order kine ki moisturizer ila da kasne do ka jong phi ka long oily bha bat ka long sweaty bha balong mis abet kum to phim sngaw kwa ban apply kum ki we pat kum krim gum to mo da apply ki krim da ta ki krim kino ki krim ro kim ya ha bat kasne do ka jong phi lada dona pdeng jong phi ba the ki moisturizer tamba phi sngaw ba ka long chip bha kasne do long sticky bha long jana bha gum to long sticky bha kasne do ka jong phi te pet ya kane ka video na mar ba ngan ha kane ka video ngan bu ya ki moisturizer bom long chip long sticky ha kasne do ka jong i kham tam ha ka poliur na mar ba ha ka poliur la dangim la ban jet bhayo moisturizer te kala ban mo ngim sngew kwa ban apply moisturizer la ne ngim sngew kwa ban apply sunscreen na mar ba ka skin ka jongi ka long chip bat long oily bha bat ka long sweaty bha tenga kwa ban batai phi hang ne ba la da don up teng jong phi ba long tor khong sne do to ha ka pol talang te ha ka pol yor pat phi long clean bha kamot ba phi don combination skin kum to ma te la da phi long kum ta la da phi don tor khong sne do ha ka po talang te phi don oily sne do ha ka por yor kamot ba phi haban change your moisturizer phim de ban ta yau ju moisturizer ha ka po talang ba ha ka po yor ada pita ha ka po talang da ubai moisturizer ubalong hydrating bhagum to te kamot ba ha ka po yor phim ya de shu ban ta yau to moisturizer ba pita ha ka po talang te na ka ta ga daw phi de ban change your moisturizer ru kat kum ka
por mo la da pita ka por talang da wave te pide ban ta ka por liur pat da we te la da don pleng jong pi pat ba ya de da uju moisturizer ka por talang ba da ka por liur te pila ban ta mo ya uta moisturizer ba pis ngeu ya de ban ta ka skin ka jong pi te la da ka sne do ka jong pi ka long oily sha ka ba palat kum to te pide ban jet yo moisturizer ru ba long lightweight ubom don peniang mo badan oil free ubat uto batho pide banjet moisturizer ru uto batho oil free moisturizer te uto batho lightweight moisturizer uto batho non comedogenic moisturizer une ujat moisturizer clock yaka pores ka jong phimo te na kata gadao kumno pat phinnang budget yo moisturizer lada phidon oily skin palat lada kasne do ka jong phi kalong clean palat kumto tengan ong e phi hangne ngan tho hakane ka screen ruk nang bakan khamsuk e phi ban sngau thu kumuno ujat moisturizer phideban jet nak banta ka oily skin mo te lada phi yo e how to moisturizer ba tho water based moisturizer uto ba tho oil free moisturizer uto ba tho non comedogenic moisturizer uto umla ban clock ya upors la ne yo ne thliu badan hakador khmat ka jong phi tane gel based moisturizer te komune ujait moisturizer ba phide ban jet nak banta ka sne do ka jong phi na mar ba lada phi jet da auto moisturizer balong heavy bha u balong urban bha uto ula ban clock ya ka thliu badon ha ka dor khmat ka jong phi tina ka ta ga daw phide ban jet bha yo moisturizer ru ka ba de na ka banta ka skin ka jong phi te bon bha ki ba ong kum ne ba nga ta ngam ya de ban apply mo ngam ya de ban ta moisturizer ngam tip da ta moisturizer kum toru kas ne do ka jonga ka long clean bha nga yo bon bha ki ne ki khnyang ki baret kum to nga yo bon bha pimples kum to em der kum ta lada pinang budget yo moisturizer tem lele te phil abanta hi yo moisturizer ro lada phidon clean palat kas ne do ban ya thu e phi kumuno jait moisturizer ba phide ban jet ak banta ka oily skin te banta pat ngan ya thu ya phi kum kino ki jai ingredients ba phide ban jet nak banta jong ka oily skin phila ban jet yo ingredients obadon niacinamide ingredients phila ban jet ru kum o aloe vera ingredients phila ban jet kum o hyaluronic acid ingredients mo kum kine ki jai ingredients balong light bha hakasne do khamtam kum o niacinamide serum ru ula ban control ya katoka clean ka badon haka dor kmat ka jong phimo te shibet ngan ya thu ya phiru ya ki serum kum kino ki jai serum ba phide ban badon kam na ka banta ka oily skin bat u moisturizer elada phi yo i ba tho hyaluronic acid ingredients ha u moisturizer te phila ban thet lada phi yo i niacinamide ingredients ha u moisturizer uneru phila ban thet lada phi yo i aloe vera ingredients ru phila ban thet yo ne moisturizer na mar kini kim longer ben haka skin lane haka sne do ka jongi te phila ban jet kum kini ki chat ingredients bunga kwa ban ong e phi hang ne ba lada phi padon kam ya u moisturizer u ba ya day bat ka skin ka jong phi te lada don pleng jong phi ba shat ban ong o nga hakapor nga apply moisturizer ru te ka make up jonga kam long mo kam best re ka mi to ki foundation ki ayu kum to em lada phi apply ya moisturizer uba long lightweight haka skin ka jong phi te phila hi ban apply namar ba ban ta make up ru klem da apply moisturizer te phim yo ya ka smooth base ban apply make up ru phide ban apply ya moisturizer uba long lightweight but uba long hydrating haka sne do ka jong phi mo te lada phi jet ya moisturizer uba ya day bat ka skin ka jong phi te phin sa yo i ba ka skin ka jong phi ru kan long balance kum to te kasne do ka jong phiru kanam bun palat kito ki clean na mar bala da phi ya day bat kito ki moisturizer te mlele mo la da phi nang banjet o moisturizer te bon na pdeng jongi ba ong mo nga apply moisturizer te kasne do ka jonga kalong buj bha kalong dai buj bha ka daw ba yo le se phim ya ha bat uto moisturizer ba phita te la da phim ya ha la da phis ngeu ba kalong buj kalong dai buj bha long irritate bha ka skin ka jong phi long sau bha ka skin ka jong phi te yo le se ba phim ya ha bat uto moisturizer te phi de ban skip yo to te phi de ban jet pat da way u ba long lightweight
kumbang la de balong ya pi mene te pi haban jet yo moisturizer balong lightweight haka sne do ka jong pi but ubadon ceramide ingredients mo jet yo moisturizer ubadon ingredients kum hyaluronic acid ingredients kum aloe vera ingredients kum ceramide ingredients kum niacinamide ingredients te phila budget kum kini ki jait moisturizer lada phidon sensitive skin lada ka sne do ka jong phi ka long sensitive palat kum to long dait boy palat kum to te jet yo moisturizer uba don ya kini ki ingredients te bon bhana preng jong iru ba shade skip ya u moisturizer mo ki shade ta tang dau sunscreen kum to te em mo sunscreen ude uwe hi u moisturizer ude uwe hi mo te phi haban apply moisturizer shwa te sata pat sa u sunscreen haka last step jong ka skincare routine ko jong phi tingan ong ye phi hang ni ba phide ban avoid phide ban care ban pron kam ya u cream u balong ben bha gum to haka sne do ko jong phi te sa ko weru phimde ban ta bon palat kini ki products haka sne do ko jongi tang khan dia ro la biang phide ban check bahaya ki ingredients kum to badon ha moisturizer namar ba ban check ya kene ban page baha lane ban page bania baha ya ki ingredients ro kade ka way ka badon kam baha shwa ban phin the de kino ki jai moisturizer angala dep ong ya phi ba what skip sunscreen lane what skip moisturizer te phila ban ta ya kini ba ro ar hakas ni do ka jong phi tinga sha yo sngew ba bon bha na pdeng jong phi ru ba ong ba nga tenga don oily skin tem don kam ban ta moisturizer em kane kade ka ba bakla te don ba ong kum neru ba ladanga ta moisturizer te ngayo acne ngayo pimples ngayo ayu kum ne em de gum ta lada pinang budget yo moisturizer ubaya day bat kasne do ka jong phi te phim yo yakini mo don ro ki ba ong kum ni nga ta nga mi sep palat kum to te tharaim don kamban apply moisturizer don kamban apply sunscreen te men tapat nga ne thu e phi kum no ba phi de ban apply moisturizer ha kapor liur mo kham tam me ki to ki ba don oily skin palat te nong kong phi de ban sai bahaya ka khamat ka jong phi da u face wash u ba don niacinamide u ba don salicylic acid namar ba kum kine ki jai ingredients kum kine ki jai face wash kila ban control kum kine ki jai ingredients kala ban control ya kane ka clean badon ha kador khamat ka jong phi te phila ban jet kum u face wash badon niacinamide badon salicylic acid ingredients dengan bu ya kine ki face wash ro hapo ka description box te phila ban jet ya kine ki face wash nak banta ka skin ka jong phi nak banta ka oily skin te nong kong phide ban sai ya ka khamat ka jong phi ba arbat phide ban ta serum te serum ro phila ban ta kum unai cinnamide serum phila ban ta ka performance stem phila ban ta ro ha ka performance med mo kat kum ka jing kwa ka jong phi te la da long clean balat ka dor khamat ka jong phi te phila ban ta ka performance stem ba ka performance med ro te telada pikwa banta salicylic acid ro te phila hi banta yo salicylic acid ro tamba yo salicylic acid pat phide banta tang ha kapor man met te sedang shwa lysen sausen hakaste yo te lada pis ngeu ya dei bat salicylic acid te phide phila ban continue ban pron kam yo salicylic acid tangba babon hi kito ki badon sensitive skin te kim ya dei bat salicylic acid serum te phide ban je da niacinamide namar ba unai cinnamide ru ula banyada ya phi mde tang na banta ban control ya ka clean badon hakador kmat ka jong phi ula banyada na ka pores mo kini ki open pores kini ki thliu badon hakador kmat ka jong phi u ya rab ro nak banta ban penduna ya ka dark spot mo ya kini ki dark spot badon hakador kmat u ya rab ro nak banta ban pen event lane ban penli ya kador kmat ka jong mo ti bon bha ki benefits bangi yo na niacinamide serum te phila ban at niacinamide haka skincare routine ka jong phi the next part moisturizer phila ban pron kam kum upons moisturizer phila ban jet yo moisturizer mo kum udot an ki moisturizer ro namar ba thrai phila yo I hi bon bha ki videos parim chongaro nga shai ban recommend ya phi yo neu jet moisturizer na dot an ki bale namar bangas ngau tanan palat mde tang yanga iduro ishat ban prodon kam ya ini dot anki moisturizer idon oily skin bha mo nga don oily skin bha tang ba idu idang
long oily palat shuk banyanga te iru ipdon kamda kane hi ka dot anki moisturizer te phiru lada pidon oily skin gumto te phila ban pidon kam yaune ulong best bha under makeup ro lada phita makeup gumto ro ka makeup jong phi kam long keki bat kam long mi gumto mo te lada phikwa yo moisturizer uba best bha te top one dengan recommend ya pidau new dot anki hi te phila ban pidon kam yaw new moisturizer lada pidon combination skin lada pidon oily skin lada pidon dry skin ro lada kasne dok ka jong phi kam tar khong palat kum to te phila hi ban pidon kam yaw ne te ka do jong new dot anki moisturizer ro ka shong ha ka gram mo te une ngayo iba uto ba tho shispa gram ka shong dor hado lai spa san pu ar te kadang biang himo te phila ban je deu ne une ulong best bha but da long expensive than te phila hi ban je deu ne te ka ba ar pan phila ban je kum u plum 2% niacinamide and rice water mo une moisturizer ru na plum uneru ubes bha nak banta kito ki badan oily skin palat kumto une udon niacinamide ingredients te jet your moisturizer belong gel base hakas ne do ka jong phi khanang ba uto clean ru umda pau than te une moisturizer ru phila ban apply la de pidon sensitive skin mo udot an kiru phila ban apply la de pidon sensitive skin te une plum 2% niacinamide moisturizer ru phila ban ton kam la de pidon sensitive skin phila ban ta kum uto upons super light gel oil free moisturizer with hyaluronic and vitamin E uneru ubes bha ngala de banta mo kine ki moisturizer bangap ong ya phihang ni kide ki moisturizer bangala de banta man shwa te na kata kadaw nga tip mo ya ka formulation nga tip ya kar kom long jong uneu moisturizer mo te phila banjet la da phi kwa da moisturizer balong budget friendly kumto balong ubam da rem than gumto te phila banjet da uneru te u best bha na ka banta ki to ki padon oily skin at phila banjet kumu Pond's light moisturizer non oily fresh filled with vitamin E plus glycerin te mentapat ngan ya ya phi yaw ne moisturizer balong kham rem khandiat ban ya kitne ki bangala dep ong ya phi te kum u bioderma moisturizer a sebum hydra for oily acne prone skin with ceramide for 24 hydration uneru ubes bahana kubenta kito kibadon oily skin but khamtam ya kito kibadon acne prone skin te uneru ubes he tangmo te kalong remba te phila banjet da ki wei kum dot anki uneru ubes ba te phila banjet da phimla ban afford ban thet yo neu moisturizer the last moisturizer recommendation bangadon hangni phila ban ta kum uto u venusia uneu venusia moisturizer ro ulong best baha nak banta kito badon oily acne prone skin te phila banjet yo ne u yarap ro nak banta kito badon acne marks but acne spot dark spot kumto te usyong dor hodo sunspa ar po ar te phila banjet ka we na kine mo te ngan ong shwaya phi ba kine kide ki option banga ong ya phi banthet tane nga recommend ya phi banthet te la da phi kwa banjet ka we na kine te phila banjet kine ki moisturizer na ka banta ka skin ka jong phi na ka banta ka oily skin te last part ngan ong ya phi hang ne ya kito ki badon oily skin palat te ta ya u sunscreen ru ubalong gel base mo ubom de cream base na marbala da pita da uto u sunscreen ubalong cream base kumto te kan salong ben bha hakador kumat ka jong phi te phi de banjet bha yaw sunscreen ru ubalong gel base te nakbantaw sunscreen pan te ngambatay syo na marba na da ngabatay si batay si kaju phiru pinsaong ay kong iba ibatay si kaju ma te nakataga daw ngambatay syo si pangjong sunscreen ta marba nga la deban batay haki videos barim ta yaw sunscreen ubaday nakabanta ka skin jong phi nakabanta ko oily skin tengan bo hapo ka description box te kito kine ki sunscreen bangan buru kide nakabanta kito kibadon oily skin palat te phila banjet yaw new sunscreen
pila banje dia moisturizer, pila banje dia serum, pila banje dia face wash ro haka zo kapor. Te kane ka video kala posh ka bakot, te lada kane ka video ka ai jin mentoy phi bat ka ai jin arab ya phi, wanam klat ban like ya kane ka video, ban share shi ki par lok sang phi, baru subscribe ya kane ka channel. Te sako beru ngakwa ban ong ya phi ba, lada phi kwa ban connect ban nga, pila ban message nga, pila ban DM nga po Instagram, iba vela suciang, hapo Facebook ro iba vela suciang, te pila ban connect ban nga, hapo Instagram, ban hapo Facebook, i nga ngan persyangkan bala ban juba upload eki, comments jong phi, ban eki question jong phi, te pila ban DM nga, tangkum nehi, kublai shibun, bye bye, take care and stay safe, love you all.